Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Sakajing syak tengan Hakmat Sekretariat en sedang uba Arden nadu uar pulai tarik ujemang ar hajar ar pulai. Uba Arden basaya muat Presiden ka Voice of the People Party WPP menhakakat kendai tarik ubenai jemang ar hajar ar pulai ulaong baun sedang ban syong syak tengan Hakmat ka Sekretariat nadu ka ar pulai tarik ubenai jemang ar hajar ar pulai ban yaki halor ka jingbom seiso bat ka jingbom batai bahaka storkar ya ka reservation policy bat ya ka roster system yakini ki kentien uba Arden ula pensingau syaki padba haka jinyalang kabala long haka kat kendai tarik ubenai jemang ar hajar ar pulai ha additional secretariat uba Arden ula ong bakala dai kapor ban klet ya ka syuki hendrei ngaperkat ya ka jinge jong ki kun samla ka jinyale menta kam dai syu jong ka Voice of the People Party hendrei ka dai jong ka jaj benreu hi barok kawe laong susu uba Arden kumta uba Arden ula wer ya barok ki kun samla ki long kemi bat ki long kpa baken pen i sisa ya ka ka baki dawa bakan long ka ba syonghok bat ladak ki syak jam hakane ka kenti ba menta kan long ka jing dunong ka ba kraw ya ki kun samla jongi uba Arden ula ong banakaliang ka parti ka yang scam hakan nongrim bakam shimla persya ya ka roster system hendrei kala persya ya ka jingno siliang ka reservation policy kabala pentrekam menta la sanpuai snemtam ula ongru ba menta la sedang mi ki kubor hamsaya baki garoru kilamud ban mi yaki hendrei uba Arden ula ong baki klem yaki ban ong ban penduk kamno yaki jaj benreu garo hendrei ki dawa ban penbet ya ka jing tungkam tungjam hapok ka jela bat kadai ban long kat kum ka jing don pat la benrap uba Arden.